Shi bynta ban wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongshong kali kiba don ha nongbah Shillong, haba ki leit ki wan sha ki kam ki jam jong ki kaba man la ka sngi, ki pulit pynïaid kali ka Rynjah Police Station ryngkat ka jingsynran lang ki nongïalam ka Synjuk ki nongñiah taxi sor bad khap sor, ha ka 3 tarik Rymphang ki la pynlong ïa ka checking ïa ki driver taxi ha ki bynta jong ka Nongmynsong, Waheh, ban lap ïa ki driver taxi kiba la dih kiad ne ïa kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ha ka por ba ki ñiah kali. Haba kren bad u Bah Denzil Nongkynrih u la ïathuh ïa kane ka checking taxi la leh hadien ba la ïoh ki jingujor na ki paidbah kiba shong taxi ha kane ka thaiñ. Kumta ban shngaiñ ka leit ka wan la talasi ïa baroh ki kali kamai. Haduh ba thoh ïa kane ka khubor ki pulit kim pat lap uwei ruh u nongñiah taxi uba la buaid katba u dang ñiah kali. Sim, sim, put. Put, put, put. Now it's coming 89. Is something wrong with the machine, sir. Okay, okay, okay. Now I'm in the job, I did drink some. Okay, off करो तो इसको, off करो। Bajrong, supply speed. Put, and rak, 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 Bajrong tu. Put, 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 mele ban tan, put. Zero. Zero. Mas. और फुल करो। Sir, positive एक तो। Jai, jai, de. Nei, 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 ting nei, ayu, ayu. Awa, awa, knya, knya. To. Okay. Di bat tu, bat, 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 bat. Zero. M, M, M. Sim, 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 supply, supply. Drop, ma. Ada belum sak ni, sak ni, ya. Zero, ma. Ma, sipa, sipa. Ya. Apa, apa, apa? Zero. Put, put. Ha, phi la sangeh ta. Rim sim, sim te supply bi suki kan. Ha, nai, nai le start than kan. Ba phi nam thait ma phi ro. La, la biang, la biang. Zero. Jai, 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 jai. Put beit jai. Ai, ring sim sim bajrong. Supply sim, supply sim, mo jai suki beit, suki, suki. Ai, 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 start kan. Ta. Ya. jrong ma. Tama asa ring sien sien. Jrong asa supply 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 ski supply ski supply ski. Oh, tolong tolong. Ya ma. Kam palong kam palong ma ka. Oh, biang biang. Itu last हाँ, last. हाँ, नहीं, नहीं, नहीं हुआ, नहीं हुआ। और एक थोड़ा बार। टिक करके आवाज़ आने दो। हाँ, हाँ। नहीं, मैं लंबा जब तक वो टिक करके आवाज़ सुनेगा ना, sorry, sorry in the video. थोड़ा लंबा करके जो करो, उसके बाद टिक आवाज़ आ गया ना तब। ठीक है, रुको, रुको, इस साइड में आवाज़। कितना दिख रहा है? 23. 23 ना? We'll take this final mo, sir. Yeah, yeah. Okay, okay, okay. Ah, biang. Betong ni. 14 mg. Sir, 14 mg. Below 30 तो you can ना, that's below 30. हाँ। Below 30. ना, ना, फिर भी। तुम ना, तो टेस्ट करो, बोला फिर से करो, कोई बात नहीं। But only above 30 mo. Dawai na. Dawai tang di. Dawai di ayu. Dawai nga ta bri ba pang. Ayo video. It's not coming. Still analyzing, sir. Okay, okay. Maybe we have done continuously, no? No, sir. It's Khublei shibun ïa phi sir media. Nga ai khublei ruh na ka liang Rynjah Police Station i Bah Marak, i SI Bah Marak, nangta bad nga ai khublei ruh ïa i Sir IPS jong ngi i Vivek Syiem, i ba ngi la wan na hangtei, ngi la wan mih haba ïadei kane ka checking namar kane ka checking ba ngi leh kynsan ka long surprise mynta sngi ka dei ba la don ka jingujor na ka liang jong ki paidbah kiba shong kali na ka por sha ka por. Te ngi ong ban ïa kaba ngi shu sap ngi ong tang ngi wad shuwa da ka jingtip, wad la shuwa na ka liang na ka police department kumno ngin leh kaei ka move na ka act ka na ka liang ka kumno ki jingïarap ngi ïoh. Te ngi la ïohi, la ïohi mynta sngi la sakhi. Te kaba itynnad ka long ba ngi peit ha katu ka list ruh ka bun ka zero. Nga try phi la ïohi hangto. Te ki nongdih nongbam ki la kham husiar, ki la kiar. Te nga ngeit skhem ba lada ka long kumne baroh kawei sar Shillong, nga try ki nongdih nongbam ki khamtam kiba ñiah kali ne. Ka mut ka leit ka wan ki, kita ki passengers kiba shong kita ki, ki lah ban dei ki bahaïing hasem jong phi jong nga jongno jongno ruh. Ka mut ngi suk mynsiem, ngi shngaiñ, ngi lait na kano kano ka mynsaw. Te ba kawei ruh long ngan shu bynrap noh sngewbha ha kane ka por long. Kane kan long alert ruh ïa baroh. Ym tang hangne mo, ïa baroh hi ki nongñiah kali. La ka long ka taxi kamai ne, la ka long ka tourist ne, wat ïa ki private ruh. Namar lada phi peit mynta na ka por sha ka por ki la don ki kali kiba shimet, kiba ki ïa, teng phim tip ba ki la dih namar ba ka dei ka kali shimet ki, ki la mynta ka mamat. Te hynrei kane ka shong ha ka bor jong kiba dei peit ïa ka aiñ, ki leh ïa ka donkam. Te ngam da don than ei ei, te nga ngeit skhem ba nangne ka dei tang ka jingsdang jong kane ka checking mo, namar kan sa bun nangne shakhmat. Khamtam eh haba ïadei bad kine ki khynnah kiba dih drugs mynta. Namar kane ruh ka dei kaba shi bynta kaba la pynsyier, ba la pynsyaid, kaba la pynsmit mynsiem sha ïa ngi shi katei eh kane ki por ba mynta. Te nga tharai kane te ki sa peit, ka kumno kaba ka lad lynti ba ngin ïoh, ba ngin mih shapoh office bad kumno ngin leh, kumno ngin ïoh ïa kita ki lad jingïarap, kumno ngin conduct biang kum kine ki jait meeting bapher bapher ha kiwei kiwei ki jaka ruh mo. Kane ka, ba dei ba kane ka, kato ka jingpynbna ka sorkar ba man ki kali kin hap ban buh ïa uta u tracking device. Te hato ka ïoh ne em kano kano ka jubab halor ka jingleit pan ïa jong phi sha? Oh, khublei shibun shisien, haba ïadei bad tracking device ngi la wan mih mo na ka liang ngi ka Synjuk, ngi, central body ngi la wan mih hapoh ki office bapher bapher, ngi la wan mih hapoh commissioner ruh, wat ngi la leit lang bad i working president i Bah Shem ruh ngi la leit kynduh ha kato ka sngi. Te ngi ong ba ngi la contact ïa i Bah Sngewbha Marak, Honorable Minister jong ngi ba dei peit ïa kato ka Transport Department. Te i ong ba jingshisha ngi mut buh memorandum ngin kynduh ïa i mar pyrshah mut ngin ïakren. Te i, ngi ïa por ba ngi ïoh kato ka first contact bad i, i ong ba ym wan kam pher, shu batai ïa nga ha ka phone, ngin sa leh ma i donkam ha ka meeting jong ki. Te ïoh sa shu ap ïa ka call ka jong ngi. Te haduh mynta ngim pat ïoh ïa kata ka call ka jong ngi. Kaei ka rai ba ki la rai halor kata ka tracking device. Hooid, na ka liang jong ngi kum ka Synjuk te haduh mynta hi ngi pyrshah ïa kato. Namar ba ngi ong ïa phi naduh ka last year ngi la ju ïakren ïa une u tracking device, ai kan long optional. Uba shim, u mat shim, u bym treh, nai pynbor te. Namar lada phi peit mynta literally kine, ka sorkar na ka por sha ka por ne ka long kaba ka ephemeral ïa ngi te. Ka use ïa ngi ha kata ka rukom ka long very short term. Tang short term ka sngewtynnat ka ong ba ngin leh kine, ngin leh itai, tang short term, tang next. Katto katne bnai kumba nga ong ïa phi last year ruh ka la wanrah, ka la ai ïa ngi kata ka, ka la long ba repress ïa ngi, ka la suppress ïa ngi, ka la ba leh na kumne kumtai. Te na kaba burom ïa sorkar ruh peit lang kine. Khnang ba namar ba ngi ruh ngi im ha kata ka jingim kiba ngi ïaid lynti da kaba bylla. Ym dei mo, namar da ngi trei kane ka kam ruh ka dei ka kam bylla hi. Ka livelihood jong ngi. Te leh ngi request ïa ka sorkar kan long elevate kane kata. Khnang ba kan pynsting kane kata ka mo, kaei kaba ngi. Ym dei tang ïa kane ka tracking device. Maybe in future ka la rakha ban kano kano ka aiñ, ka rules kine kiba ïahap. Kaba ngi lah ban pdiang lang, pyntip lang sha ngi ruh, khnang ba ngin mynjur lang, suk lang ka jong ngi ruh. Mo, ka dei ban long lateral kein bad ngi. Side by side movement kein. Hynrei mynta ka shu long leh lyndet, shipor shipor ka ong ka lah ban kan dei tang ka official, shipor shipor ka shu pynmih kein sa notification ngi ong ba hap ban pyndait beit. Namar kane ngi ïoh jingtip ruh na ki para dkhot kiba dei hapoh ki jong ka nongïalam jong ka Synjuk. Ne sha ki bym dei hapoh jong ngi ruh ngi burom lang ïa kita ki nongïaid taxi, ki trai kali. Ba ki ong, ki nym na ka liang hapoh DTO ki ong da ki leit ba ong ban replace ki kali jong ki hapoh ba ki leh ki kali, ki ong ngim ai ki number plate lane ngim pat lah ban renewal kat la phin pat pyndait ïa ka tracking device. Ka nuksa ruh kum kato ka name display ma kata ka ïa hapoh dashboard. Ka long kumto hi. Te ngi kwah ba nangne shakhmat ngi kwah ïa ka sorkar, ngi da request ban sngewbha nai ruh suppress kein ïa ngi. Namar ngi la pynbiang lut ïa ki kot ki sla, lada phi peit kiwei kiwei ki kali kim pynbiang. Lada phi peit SPTS mynta ka ïaid kumto ïaid lad. Phi peit ki kali arshaka ruh ki ïaid kumto. Te tharai da dei shu buh ngi shu ai jingmut. Shu buh lada ngi ki local taxi baroh khoit. Baroh khoit salonsar. Lada ngin ong lada ka kut noh kane ka kali, lada ngi ngin ym renew shuh shipor. Ngin ïaid lang kumba ïaid lang kita hato ka sorkar kan shah ïa ngi. Nga ngeit skhem nga tharai kan bynñiaw, ka rem sngewtynnat hi kan pynïeng da ki traffic police ha kylleng sawdong ka Shillong kan bat beit ïa ngi. Kata dei ka jingshisha. Ba phi leh, ka dei kata ka aiñ, ka kanun ka jong ki, ka dei ban long just, ka dei ban long fair lang ïa ngi ki baroh khoit. Mo. Te hato phi pdiang ban em ïa kane ka jing, kumba phi la batai mynta ba phi ong ba da ki leh ïa kine ki number plate ei hapoh DC ruh kam pdiang. Kan da pyndait ïa kita ki tracking device, hato phi ïa pdiang em ïa kata? Em, ka haduh mynta kumba ong phi mynne. Nga la ong ba nga kren na kajuh, hooid, ngam pdiang, ngi na ka liang Synjuk ngim pdiang satia kata. Hynrei lada hooid, kaei kaba ki trai kali ki shem mo. Namar kum nga mynta nga ñiah kali jong, don kiba ñiah kali jong, don kiba shu bylla ruh. Don kiba shu bylla. Katu nga trai ki kham tip ah ki trai. Lada ki trai ki sngewmon ban ba kin pyndait ïa ki mat pyndait, ka dei ban long optional beit. Ym dei ban shu pynbor lada mo. Ki don ki trai kali kum shu buh kum nga lada nga sei kali thymmai. Lane ki paralok nga ki sei kali thymmai. Mynta lada nga la dep sei la dep pynbiang lut. Sa ba ngan shu, mo nga shu ap na ba ngan ïoh ïa ka kot kali lane ngan pyndait uta u number plate kane u registration plate mo, ngan leh hangtei hapoh Sawla ne katba ki phah na poh ka department. Te lada ki ong, ki nym pat lah ban pyndait, ngi nym pat lah ban ai ïa phi number plate katba phim pat pyndait shuwa ïa u tracking device. Te kata ka la long ba phi la sngewthuh hi, kata ka la long process ngi. Te kam ïahap hi kata ka la long against our will, against aïu kumba khlem da pyntip. Te kata khlem da pyntip ka shu mih beit ka order ha ngi i ha ka newspaper ne ngi shu i ha i kato kam. Nong ngam ngim pynsngewthuh ngi kam ka khia mynsiem ngi kumjuh. Te hooid ïa ka sa shisien nga bynrap ngi ka tracking device ïa mynta hi ngi pyrshah. Te ngi shakhmat ruh nangne shakhmat ngi shu kwah ba ka sorkar nga ong ngi request. Ba ki ïadei ba ki khamtam ka motor vehicle mo. Khamtam ki commercial nga ong. Ngi sngewbha da pyntip lem kine. Tang ba kan ym mih kein kum kine ki jingïakynad. Hadien hapoh in future. Haba phi la pyntip lypa, la ai ka por ïa ngi maybe shi bnai ar bnai. Ngi ïoh kein ban ïasyllok. Mynta shu suddenly, shu bna beit na ki team ki jong ngi, na ki paralok jong ngi, na ki bym dei ruh. Shu ong ba ngim ïoh pyndait number plate, kim ai ki kot ki sla, kim renew katba ngim pat pyndait uta, pyndait uta, lashai ki mih sa ki leit kiwei ki jait ki shu. Ka thait em, ka jaka ba ngi ruh ngin ïoh kamai suk, ka sorkar ruh kan suk. Ïa mih bun ki problems. Te ngi shu kwah request ïa ka sorkar, don't push us in that. Namar last em, like push, push ngi ne. Ngi ruh kiba bylla ngin poi hi extra, ha kata ka extreme poverty te. Kata ngi dang ïoh ïa ki basic necessity. At least katne ruh ngi la hun ngi ïoh. Tang ba nai push ïa ngi shapoh poverty line.